ngap den sobai pi ki parlo ki bistanat ban sangap yakat ka kubor hakat ka channel messi ulong yangi bangim dai ban lebin yano yanoru ong Rodrigo de Paul halor ka jingkno baka Argentina ka don ka jingsengo per jaj bendru ka balapan sniu ya ka jingjob jongka Copa America ka party jongka Argentina hadin baka job ya ka Copa America arja apsau kala sha outlo hadin baka kurun yali kai kari kala sha skanar namar ka jingkno baki don ka jingsengo per jaj bendru hadin baka video live ha ka Instagram jong Enzo Fernandez ya ka jingruai penjab burom balarwai ka boss jongka kanun kala long ka phang jongka jingpej bne lami ki jingkli halor ka jingdon kri jong kapten jong ka kanun Lionel Messi hakine baro une uklori alikai jong kari Argentina shomla yui haka video harkat bat kiwai pat ki ranglikai jong ka kanun hakari Argentina Rodrigo de Paul ubreiru udkhot jong ka kanun ba job ka Copa America luong dangshian bo Lionel Messi luong ki parlok jong bakim daiban kren bin yakileng persya hadin bakili job ya ka final hak step jong sini ko onda lakut ka final Messi lawan bat ka baning kong e ka bawlong kalong don bakren bin ya no tong ne kmen bat soba ya ka jing job jongi ong de Paul ha ka olga Rodrigo de Paul labrab da ka bawong ki julap ya ka ka persya ya nong job lakalong bangi layo chingarap ne bangi penjab rom ya kiwei ne ba kamdai ka kanhun ka ba kum kata ne ba ka South America ka kamduna ka jingroi ban ya ka Europe ngimsham loyo i ya ka jingkiwen shaphang kata haba ki kren ya kita ki spang jongi kine ki baro laong baki penjab rom ya ka bangi layo laban keteu hangne ha ka video baki le round ha ki social media laban yo snyau ya ki noyele kai jongka Argentina bakir wai kumne kiale kai na kamta ka Fran hindrai ki mi ki pa jongki ki dai na Angola kakmi jongki ka dai na Cameroon kadba upa jongki udai na Nigeria hindrai ki ong baka passport ka dai na Fran ka dai ka video ka bal pensausi ya ki babon ki noyele kai football kentup ya ka sengele kai football jongka Fran ka bal penmiru ya ka karwo jongka ha ka presiden jongka Philip Dailo ule kun persya yo presiden ka FIFA Gianni Infantino badu presiden jongka sengele kai football jongkari Argentina Claudio Fabian Tapia ban jubab ya ka jingkanto hakadu ka Fran Football Federation kala pentiknaru bahkan ujor daka ehjahar ka batikna halor ka tei ka video parlok jong Enzo Fernandez haka Chelsea bot nole kai football jong ka Fran Wesley Fofana ru ulashim ya ka social media jong ban shim ya ka video jong de orang lekai kari Argentina kum ka jinga per jaj bendriu klem jing khanglat ngaseu thu baki briu ki bala mat ya ka jing sha le ben jaj bendriu kila ban nom sautnat ya ka handrai ngatharai la dadon napdeng ki parlok jong Enzo ki baseu bita kalat kan long ban pun ya om ban bu haki social media ngatharai bakadon ka jing sosi hakade ka jing persyang ban penlong ya ka kum ka ka omdai kalong ka plabha kum ka jing set ya ubriu habau la her laong Rodrigo de Paul ukpa jong Enzo Fernandez uraul ulawan ban yada yu khun jong dai unong ya per jaj bendru judon kalong ka ya unong Europe ban sautu ya ka culture football jongi kum ki jingruai bat ki jingrake ularing ya kata ka video ka im ha ka por ka ba ompiang kalong ka ba sniu shomla sautu wat ya ka ka urwai ulong ha ka wei ka TV channel haba uberap ya ka jingkren ukpa jong Enzo Fernandez ulong haus nem arjar katsau haba ka Germany kala job yangi kilpen inuksa ya karukom ya jongki gausho bat kila khot yangi ki bumtip haus nem arjar katfra ka Fran kalar kibinyo Messi namar ka jingjrong jongu ngim jumi banong bangisya lebin penkut ukpa jong Fernandez raw te parlok hato piso kumno halor kana ki jingje na kamta kari Argentina te parlok tang ki kubor ngangai bi plasau tu ngin sai kendu hakwai pat ka video kuble shibun